San ngut ki briew kiba dei na Dangar, uwei na Bekora A bad uwei pat na Ryngku la ïoh jingtip ba ki la ïap na ka jingtwa khyndew kaba tyllep ïa ki ïing ha ka step ka 17 tarik Jylliew 2022, katba ar ngut pat na Kenmynsaw ki la shah rong lang, ym pat shym la lap satia ïa ki. U BDO ka Mawsynram C&RD Block, Bah Pius Mukhim, u la ïathuh ba na ka jingjia ha Dangar, kitei kiba la khlad ki kynthup ïa ka kmie bad ki khun ba dang rit, ba kynthup iwei ba dang 6 bnai. La pyntip ba u kpa u don hapdeng ka jingbym tip briew na ka jingmynsaw jur. Ha shnong Kenmynsaw kawei ka ïing ka la shah rong ha ryngkat bad san ngut ki briew, bad na kane ka jingjia lai ngut la ïoh ban sei bad pyllait im, katba ïa ar ngut pat ki paidbah ki dang ïa wad. Katba ka jingjia twa khyndew ha Bekora A la ïoh jingtip ba uwei u khynnah uba dang 14 snem ka rta u la khlad noh ha ka jingjia ha Ryngku, uwei u la khlad noh, katba ka kmie bad u kpa pat ki la mynsaw jur. Mynne mynstep nga la ïoh ka phone na SI jong ka Mawsynram. U la pyntip ïa nga, u ong ba ka don ka landslide hapoh Dangar, shnong Dangar. Te ha kata ka landslide, hapoh kata ka ïing ki don san ngut ki briew. Te ïa uta uwei trai u kpa, uta u Shanlang Marak, Shanmurlang Marak. Te ki la ïoh ban pyllait. Katba kita ki san ngut pat nga sngewsih ban pyntip sha phi ba ki la khlad. Nga la ïoh ka confirmation na ki police mynta mynta hi, ki ong ïa nga ba ki la khlad kita ki san ngut. Te ka jingjia pat ha Boro Ryngku, ka don ka landslide hi, ka la rat ïa kawei ka ïing. Ki ïing kim dei ki ïing paka, dei kito ki ïing ba shu tap, ki dei ki kacha house. Te ïa kito kita pat ar ngut kmie bad kpa ki la mynsaw, katba i khun pat ki la khlad. Te kawei pat ha Boro Ryngku, ïa ka kyrteng te ngam pat ïoh ban ai ha phi, namar ba ngim pat ïoh ïa ka kyrteng, tang ba ka confirm report ka dei ba la khlad uwei, dei ba 14 snem ka rta, dei shynrang. Te jingjia ha Kenmynsaw? Kenmynsaw pat, katkum ka report ba phone OC ïa nga mynta, u ong ba ki don ki briew san ngut, katba lai ngut ki la ïoh ban pyllait im ïa ki, ki dei ki khun, kmie kpa pat ki dang shah tap hapoh ka khyndew, ki dang don sah haduh mynta ruh. Te ïa kita ngam pat nud ban ong ba lada ki dang biang ne ki la jia kaei kaei ba sngewsih ruh, ngam pat nud ban ong ei ei halor kata. Te ka la don em ka kynhun jong kine ki SRDF ban wan ïarap haba dei kine ki lanot? Ha. Ha ka first hour ki police na Mawsynram, na Dangar, ki BSF, bad ki shnong, bad ki staff jong nga ruh kiba don nangne, ki la ïa don lang ha kata ka jingjia hapoh Dangar. Katba ha Kenmynsaw pat, te OC nangne napoh Mawsynram bad ki gram sevak jong nga ki la ïa hiar shato. Te poi hangtei kim lah shuh ban ïaid namar ba ka don ka landslide, te ki la sah kut noh ha shiteng lynti. Tang ba ki la phah pat ïa ki briew jong ki da ki la leit da ka kjat. Te mynta ki police ki don arngut hapoh Kenmynsaw bad PGS jong nga. Ka mut kane ka dei ka latest information. Latest.